Kulai PWP Wing to survive peace and common faithful and true channel. But man kasengi persiang ban wanra ya kecing perkat ke baru blay long bajong ki briu ki balak lalong riu kuy but mata ka singi thoring sapang ka diary jong ka Sister Faustina na kuy ka kot ke ba kerteng ka Divine Mercy in My Soul mata ka singi na ki lightly ki diary ka kandai pupra kandai bachi spa hakane ka diary ke ba kandai pupra kala thok kumne Hawa kaman sim kala job ya kijing tinju ba men shua wadla kala kum jentut hang ni hang tai kanang yale da kijing silur kijing sngurit da ka pakhot ya ublei ya rap pelait yanga ngansa yap bat kadang la ban yakun hakane kapor wadla kata ya kamen sim latap lut hakamit basirkai kayo I hapo la de tang ya kapop kasngau sirkai kayo I la de ba ublei ula I no sisendon kayo I la de bakadei ka dau jong kejing isi jong kadon tang si jam na kejing du jing kermen kamen sim ka persang kat bala ban ya daya la de ka persang ban pin ki imbiang ya kajing sngos kem jongka hari kajing dawa ka kalalong kajing pensitom ke bakhamjur namar kane kajing duai ka I kumba ka penki khamjur ya kajing bitar jong play kamen sim ka shem yalade hakliar jong ulum ubajrong hatmir jong karyat kamen sim ka shakring sha uglei henre ka sngau kumba lakan tait no barok ki weipat kijing sitom bat kijing pensitom barok haka perthei lakumba kimlong ai habai nujor bat kane kijing sngau kabala rung kata kijing sngau pa ublei lakan tai no omdon manomanoru ban ai jing aram yaka kaskhep kashem bakalong marwei omdon bayadayaka kakmit laki khmat shabeneng Henry ka ngej skem pakata kamde nakabanta jongka baro ladu lut khaj ka nang ngam shu shaka jingdum ka bakhamjur bat ka sngew kumba kala du no sijunom ya ublei ya uba kala I sisha mensua kane ke jing perkhat kalong ke jing sitom ka palat ka bomla ban batai Reka mensim kam menjur ya kane bat ka persang ban kemit siapening Henry kalong lek no bat kane ka penjur susu ya kejing sitom Lada ublei kwa ban bat ya ka mensim hakum kane kejing tum omdon mano ban ai jing syaya ka kama de kejing syak kan tai no da ublei Dakar kom ka baisai bat ka bapen kuslai nakadunut jongka kimi kijing ut pangnut bat ka sngau pang bat kalong kata kijing sngau pang kalong haduk kata-kata ba omdon uno uleng do ru uban singau thu yaka lemda uladep madhi yakum kini kijing tenju hapdeng kini ki baro umen sem boman unang pen kortit susu ya kamen sim ta ka bakren ben ya ka hato pandang yai ne ha ka jingai ne jongpha kane kalong ka bainong jongpha phaton ha ka bor jongi henry usaitan udon tang kat ba ublei usya ya u bar ublei utip karno ngila bansya ayu pio na kijing pensitom melody jongphi ong usoitan pat na ke jing yai ne jong phi hakane ka rul ke ke jing mon toy jong kini ke jing le baro lakan tait no ya phi da ublei kane ka kentien lakan tait ka kalalong kum ka ding ke barung shaman la uthet bat sya ka penta ka bajelu tam jong ka sieng ka dung leng ba ka jinglong baro ka wei jong ka kajing tenju kapoi sya ka penta ka bakham jur tam
kamen sim kam shania jing yarap shu na kano ke jaka ka kedup syapo ilade bar kadu jing yo i ya ki e baro kalong kumba kala priang ya ka jing sitom jongka ka bala syai no maruai kane kadai kapor ka bang ngamla shu ban batai daki kentir kane kadai ka jing jenjar jongka mensim haga dari kendai pukundai ha ba ningkong kane kapor kala janwan la pelait no yanga nakabor jong ke jing ko ngo bakoi holy obedience ka directors jong ki novice ka bala shifting ta ke jing yo i ya ka dur jonga ka phano yanga sha ke jing phlapop henrei upadar basnga phla siam la sngau thu yanga pat ngam siam la yo jing ya rap satya ai jisu ai hangi yaki padar ki pasyam phang pat ki badon jing yo i jengai habanga ya thu ha une padar pangadang sya yaki jing jenjar jong ka dujok ujubab ba khuslai satya syapang ka mensim jonga namaru yo i bakaya ka jing ya rap pakrau na ublei henrei ngam siam sngau thu i yakane bat wat tang khendiat ka jing syairu kam siam lawan poi syakamen sim jonga dari ke pasispa hadin kata ka bormet jonga ka sedang bantlot pat ngamla syu ban pendep yaki kamram jonga ngamla ru bandang puri yaki jing sitam jonga wadla ngam kren satya syapang jongki re ke jing pang ke ba pau ha ka dur khmat jonga kapen paulut yaki ka superior kala thu yanga bagi para sister kilawan ong haka bahaba ki pej yanga haka chapel kis ngausen yanga namar nga i kumba shitom syapa palat henrei what happening ke jingale kanok onoru kaman sim kamla satya ban buri yakum kane ke jing sya shitom tukum tu ngilayo i yakatno kane ka sister Faustina kala sya shitom kaman sim jongka bar ka donru ka jing pang ke jing sitom hakamet jongka bar kane ke jing yale ke jongka kolong ka pasir kei ba namar umen sim pomanru utre jubor ban pensyoy yaka di kane ke jing syam jong kane ke sister kala pande ke jing syam jong ngiru hano re di ke bangi de ban le kolong bangi su syani atli telan betang hakabor jong blei bangi nom artatien ya ke jing i ke jong di kumta kumbagane ke sister kabakut kala job ngiru ngin sa job di to ngin saya pej biang saya ya pule ngin saya sa skor biang ya kini ke jing tho kiba kani ke sister kala tho ya ke jong ke jing im kam tam ke jing omat ke jing ya dei ke jing ya long sitili ke jing ya sngau ke jing duai ya ujisu pat ikiwe pat ke jing ya sngau ke jing ya omat jangka na ke por se ke por Lisibun na kapantagan na kapor jopi, share, like, and subscribe.